Kenegeri ke Akashvani Shillong ke khubor ban pulia phi de meri nong ti walang. Kimat ki pakongsan jong ke khubor mata ke step. Ya kerana menteri ramba ke jela konrat ke sangma badu menteri ke tanat puli puthi jong ke sarkar pedeng udharmendra pradhan halor ki jing thmu kam jong ke sarkar ban penklan jeshu eka puli puthi hak ni ke jela. Kentu ga New Trap Integrated Territorial Organization HITO ya ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ban thau da ka committee ka bakarpang ka ban tokit halor ka jing kena bambiang ka jing penyai pisa tingka bat ka sinshar khadar ha ka himam lim. Yo penyang khusnam pat mashri ba hali war na ka benta ka jinga ajungi ban penek pensa ka riti ka bede ba ka jingking jiri ka ba da ki spas nem menta. Ki khubor ki ba penya. Menteri ramba ke jela ukonrat ke sangma menhin ke singi ulai kren ba menteri ke tanat puli puthi jang ke sarkar pedeng udharmendra pradhan halor ki kindon trekam ban penklan shishu eka puli puthi ha Meghalaya ha ka jing penchai ke babnya ba ola pensngau ha ute menteri ke sarkar pedeng ha New Delhi usang mau lo ong ba ke tanat puli puthi ke larut dak ya ki jing duna ha ker kom penya ya ke shong school ba ulai kren ba u halor ki jing thmu ban penthamai ya ke tanat puli puthi khana ban weng ki jing e ki bala ne aslam na kam ta ka jingjap ka ban shan ha ka lawai menteri ramba konrat ke sang maulai thu ba ka Meghalaya ka bakrup e komba lai phau lak ngot ki nong shong shnong karan khat saw hajar ndrus patli school ka balong ka jela ka badan bontam ek school na pring ki wei ki jela ka than chatai lammengi lat no ka jela Assam ke ek ba mi na ka ni pat ka long ka jing dawa ban penbiang ye ki jingnan kam ki ba pher ha ki jaka puli de ki bon setap ki jing era pisa la ne grant and aid ba ka jing penya ye ka tre ka ta ha preng ki jirwet ki ba la don menta la bon post nem New Trap Integrated Territorial Organization HITO minhin ka sngi ka lakentu ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ban thau da ka committee ka bakarpang ka ban tokit halor ka jing kena bambiang ka jing penyai pisa tingka bat ka sinshar khadar ha ka himam lim ka kanhun ba lamda u president jo ka HITO ba don bok dekhar kala ai ka dorkha se chief executive member CEM ba Winston Tony Lingdo ha ka baide ba kane ka kam ka HITO kala bo jingkili halor ka kaifat jingmi khajana like lur tingka bala ai de ka hima meliam house nam trekam arhajar arpusan arhajar arpunrio ba kala kam bah ka jing shisha ka jing khajana ka de benlang palat ya kata ka sengkala ka noru ba kam dan ka jing tre ha ka basai ha ka baide bi tender batre ya ka yo ba kala dawa ba de ben pentri kam ya ki jing ai jing mut kat kum ki kendon jong ka district council commission ka kandai spa san phunyo khnang baki kam ki jam kin long ha ka ba pau ha ka basai menteri korbar ri Amit Shah ka sni ublay ula pentikna ki jat bendri rolom baka uniform civil code UCC kanam kta ikiriti dustur jongki ni yak rukom im jongki habai jingkran ha ka jing nang kan mau buram ya ka jing dap shi spa san post nem jong ubirsa munda hamadan redford usha ula ong ba ki jilla basin shara ka seng BJP ki ba pentri kam ya ka UCC ki la plat no ki jat bendri rolom na ki an jongka ula kentu ki brio ban amnget ya ki jing pentep ki ba bakla bola kar parlu ki jat bendri ban penskau thu pat ba ya kani ha ki shnong ki jaka lom bat ha ki jaka khlau ka them mau kudok dempep ka bai tenat ka badan hakalenti ban let sha sora shen kan sadon ni ka skywalk la ne ka lenti sun ka banyarap shibon ban pen internet shishu ke jaka ha ka ban kring i nong wan jngo kai perthei sha Meghalaya Wemeli ka sora ba Gavin Miguel Milliam min ka sngi ulai thu ba ka jingtre na ka mata ka ka project kala la sedang bala bu puan pendep no house nem ubanwan arhajar arpunyo nalor kata ka donru ka jing thmu ban tei ya ki tourism center ki pathamai hak shat no kalikai ya ki tei ki project an pentri kam hapo ajong ka integrated sora circuit da ka jing ai jing mut lang na ka tanat ki kampun roi ha ka than shadei lammingi bar ka sarkar Meghalaya kalong ka dak jom ka wei ni ki jing trei ban pen khlan ya ka kam jngok kai perthei ha ka ni ka than ka jing pun pen sem la khai an tat bakan long palat ndrus pa san phau klur tingka bat ars pa ar huai klur tingka an kershan da ka tanat donor kita ki project ki long da ka jing thmu pen ka lai ka ri sora sha ka jingyo kamai ka ji ka ban long man la ka sngi ha ka wei pa ka liang emeli ka sora ula ongru ba ka sarkar Meghalaya ka khmi bnya ba kanam dan ka jing sha pen thut ha ki jing dan jing em bala pen biang lepa da ka mai mariang ha sora namar ba ki nawan kai sha sora ki long da ki hajar ngut man la ka sngi
Kani ka khubor ka Wanshpi na ka Akashvani Shillong. Kani ka khubor ka Wanshpi na ka Akashvani Shillong. Iba haliwar insayo pediang ka kusnam Padma Shri na kabanta ka jing penek pensa ka riti ka bede ka jingking jiri ka baladan mentari ki spasnem. Uriron sap na penusla na Khasi Hills ula penut por palat san post nem ban pen bahai ka jingking jiri da ka pen por penyaso ki thiet jong ding jiri sha Shillong wa bat hakitem. Kajing ai ki kusnam iba awar lale ha civil investiture ceremony ha Rashtrapati Bhavan. Kinong shong gila ong ba kani kajing itu layo bai layo ka longru kajing itu kajing start jong ki department Khasi ba kajing penan kam ya kamar yang klempen sniu iba awar layo ru ka buram namar kajing ai jing hikai kisam la ba menta ba namar kajing penne ka dustur wada pedeng kajing kala jong ki caka sya kajing longsor kani ka kam balale di ba awar ka kring jimot wat ye ki nong wat penya jong kiri ka perthai bat ya ki nong penne mariang Kaseng BJP Meghalaya ka lapan banai ka rai jong ka banya khun ha ka election sitting sa amai na Shillong Parliamentary Constituency but shen kan sapha ka jing ai jing mot jong ka sya ka central leadership jong ka seng khnang bakan ai ka jing manjur unong ai tien jong BJP ba Maria Hom Kharkrang le tho ba kinong elam rang ba jong ka seng kila dap shim ka rai ban penmi o ka tong BJP ya khun ha ka ne ka election sitting sa amai na Shillong Parliamentary Constituency halor ka jing perkhat antat ba menteri sarkar ba san bor shulai ulla bande kurtong ba ka BJP ka thmu uba Kharkrang ulaong ba uba san bor unlong shisha kurtong uba klan lada umunjur banya aireng ha ka ni kelempung ulai thu ru ba ki don hadu khandai mut ki brio ki ba la pan tiket na ka BJP kala kantat ya ka jing kam ba an penyeng do kurtong ba ya manlang ha ka sarkar MDA ha ka joko por uba Kharkrang ula pensyai ba ka BJP kan am ai ka jing kersane unu kurtong ba kersan na yang persya haka jingjit nong mikmat syaka ying darbar tawan Raja Sabha. Meghalaya Power Distribution Corporation Limited MEPDCL kaba kala pentip bakan sadon ka jing penip ding menta kasi ka arpun rutri ujemang nado ka por khatway vigiman step hado ka por sau bejijan met hakikat tu kani ki benta jong ka Shillong East Distribution Area kat barang ya ka jing tray ban penyang ki narding electric khatway KV ki jaka ki ban do boarding electric hagi te ki kenta bala kedau ki kentup ya ka than renja lom shngan renja dispensary katu kani ki benta jang ka pokse nongrem mau goraline nongrem hills bat la umkra executive engineer Shillong East Distribution uong ba an supply biang ya ka jing sam boarding tang maria la pendep ya ka kam ke MEPDCL ka bo ka jing kerpa kinong shongshnong ba kinya snok ti lang bat ka da ka jing ai sha shipor na kamta ka jing bit jing biang ya ka jing dawa ka All India Online Common Entrance Examination CEE ban thungkam agnivir ba JCO ha ka kinhon sipai India na ka banta usnem 8000 arfun riu labu sngi man penlong na do ka shitari ujliu hado ka khat atri ujliu ye ki admit card na ka banta ki candidate ki banya khun ha ka te ki examen CEE online labu ha ka website www.joinindianarmy.nic.in baro ki samla ki belada penung kerteng ladi ki di ban shim ya ka print copy jong ka admit card jong hashwa ka khat arfun dai tri ujemang 8000 arfun riu anam shai ki candidate bikin rung se ka jakai khun CEE claim ka admit card na ka banta ki jing tip ki ba kampanya philaban yo na ka recruiting office headquarter Shillong ka scheme Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin PMAYG kalalong ka jingrap ka bakrawan kan tiu ka jingim jiki longyeng long sem ha ka shnong songa dingre ka ba ha po da dingre block da ka ba bujili ki yeng ba shushna du siet ba ki yeng phlang she ki yeng ki ba paka ban shong ban sa kato gani ka khubor kala kot bakla wanshpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta por prabjing nya sob ka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka ten hindi ban penbot ka khubor phareng ka por pra ka san minute kani ka dei ka Akashvani Shillong